page blog ya kani ke video pater itei Anisha ya ublom namar ila serai ya ong mana ka jingkren jing pak blom te page ya kani ke video ada kupkut pin sayo sngiu ya ka jingkren jong i Anisha tei Anisha ya pak blom te tane page no Hasil ngayon ibo to belum. Ngan keren yo to. Selfie kan ke video ngan keren to belum. Ngan keren to belum. To belum suatu ba agak to film komedi em. Ai show to belum se. Ai show to belum se. Wong to belum na no pastor gimla bani sya no pastor udah ubah susya yang ngam itu pastor. Handai ngas to pat ba usopot jangan. Lalu sopot mata ngam dan ka jingsuk. Lalu sopot makna orang ngasu duai na ubah ulah sopot yang ngasuduai namar ngana rung ande ka kristan em ngaduai u kejing support u kejing yara pu jung ngaduai henry ai boto belum em boto ba film komedi ula ong kum to ini pastor ibabi ikren bi henry ai boto belum mentangan kan sepang yung to belum swa u badeng dong adep em pang swa u to belum ru em ada mes ngurus pak palat kata em belum meras ngurus pak kata meras ngurus selebriti palat kata em bat ka jingki ule jome dia bahab ban nga em pen parihab belum buat parihab belum ngahari ngadang subscribe di video jome belum nai dawan akan dak mat jonga nai dawan kan ngai i bautu pastor u kapai sepang jonga mo ngai i katong kat no mesim kapai kan keren aso tu belum em tu belum bala famous tu ba komedi ulas ko selebriti palan ha bila sungsuri wan shau khanang sa belum yang ambil biang kan tu paspa ngan ice non ka address wan shau sa belum mikren kumno hapo ngai i ngamla sya re khem da page ngamla sya re barok ki pai ba ki ong bakabeb kalakren bakla to shimnya kajing bakla jong ka pen bet ya ka khanang ban yo ya kita ki jubak om de ban chu IFIR kelumar kajing mut ayo ban chu IFIR kelumar klem ban yo ban ya kren bat ka breu ke basisha Ladang keren sniu don ki basef adang keren ha om don re ki basef adang pen i tangka jingsong baka bra tangka singkara baka bra ki sef adang pen i ya ka bangan ya lap cepang ubeli om don bapet je om don tip em belum keren kumto metip belum om dai bangala benye ki khasi me ngadakan ki khasi em belum bangadon kadau klem ki dau em belum om don pakai keren kelumar nai dawan yeng rak mat jongaban pelai apa yu tang balade usle bertang balade to ba famous nai dawan yeng kamat jongaban ya sai ka hok ka jongama me hapan ya sai ka hok jongama mela banyak kren ba ka breu ka ba shisha na ni ka breu ba yo ban plalut ikata ka jing kren ben jong ki ya kasi me petang ki video kamu me petang nak khmat kamu kala biang ben hame me yo banyak kren ba ka breu mela biang ben hame ha ba ka beb ka don ka jubab me mela ra pra malai nga ong balai nga kren ben ya kasi nga don ka daw henry ka jing kren ben ngai kasi ya thu hok bangan bes ya ki ang kum de mau ba ang ma keren nga ong to pastor mau bal ki dan kinong interview ki ong kinan kinong interview balai pikiran benje ki khasi balai ka to ka khna bang ko keren ben khasi u ong hana to pastor ngimtip kata ka dai ka jing im jong ka shimet te u hap iban ong ya kata ka jing im jong ka shimet nyamar u kham sa lang ban nga u kham don lang ban nga mau ka jing ong jong to pastor ni ka badai nga ru la dal sa benje u do ka no nga ru ngan yengi la ka jong ka pot ngan sa kem ka kemen ngan siak kan kemen ngan pla na du kajing keren ben jong ngai kasi ngan pla na du dengkong kisngi tang dai ka khna nong kendong adai ka khna nong kendong ngai susah di man be terpisah ki kasi dem ang tor ngai sat hat buram ki kasi ngai sat hat buram na ka i ka daw ngadon ka daw balai ngai sat hat buram sisa ngai thu hoi ngai sat hat buram hendai ngai la semua ban penyap no ila jong hendai kajing yap ko jong apat kapat dai ngai hab ban